Kublai pi baro, para riba iet, sasisian ngawan shapi ban keren shapang kaklam, na uknyang jingpang corona. Ngilakular haka janta curfew, men haka arpu arterek benai leber. Haka ba mangi kum kari ngila pendap da kejingkit klia, bat kejingno senyang na kaliang iwei pe iwei inong India. Ki kena, ki nong shong shnong balarang ba, ki baret bat bakraw, ki baduk, ki babiang kayok kakot, bat ki bakam he akerdan. Baro kelewan lang haka ni kapor jong kejing e. Ya ka janata curfew lawan ra jing job da iwei pe iwei inong India. Ka India haka ni ka curfew basisngi, kalepen i bahaba kari, bat ki beriau ke kendu jing e. Ki nong India ke trelang banyele persya ya ka. Don kam banyero ya pi baro na kebenta ka janata curfew. Paralok, pi yo sngo bat yo i ya ke jinglong jingman hakeleng ke perthai hakilat pathai kubor. Syapang ka klam COVID-19. Pili iru kumno kiri badon bor kila kala telot namar ka ka klam. Kam mut bakini kiri kim le ai ne kim don nikilat. Henrei uknyang jingpang corona usa priang step bha. Bawat apedeng ki jing persyang jongki. Ka jing e ru kala nang kiyo. Kabami na ka jing kmi benya ba arbanai jongki ni kiri. Bat ke e ka baki reu syampang ki ong kalong ba ka jing penya jengai na ki jakapat ba. Kadai kalat banya le persya ya ka ni ka jingpang. Pidei banya jengai na ki wei pat ki beriau bat syong bet halayeng. Don da kawai pat kalat ban yo jing shingan ban lat nyau nu kunyang jing pang corona. Lada ngihap ban pensange ya ke jing sapriang ukunyang jing pang corona. Ngihap ban pendukut no ya ke jing ya bet kene ke jing pang. Don ki beriau ki basnguthuk bakla ba ke jing penya jengai kamut tang ya kitu ki balayo ya ke COVID-19. Kam dai kumta. Ka jing penya jengai ka dai na ka benta baro kinong shong shnong ki long yeng bat ki dukot jong ka long yeng. Ka jing long bamdan jingkit kle jong ki katuk ane kala ban bu ha gajing ma ya gajing im jong ki khon jong phi ki kme ki pa jong phi kalong yeng jong phi ki parlok jong phi bat kari barok kawai ngim sngola ban modur ka e ka dor bak India ka hab ban sio lada kini ki jingle bamdan jikit kle ki dang beteng ha kini ki arsngi balalet kaladon ka jingkhang kherdap lut ya ki e ha ki babon ki benta jong kari ya kini ki lat balashim da ki sarkar jela dai ban shim khya da ka bayo jing hi kai na ki jing shem jong ki reu syampang ha kaliang kakot kakya. Bat na ka jing syam jong ki wei kiri. Kari kan syam me karai ka bakong san baha. Nado khat ar baje shteng senya henin kamiet. Sngo baha sngap baha. Nado khat ar baje shteng senya henin kamiet. Ha kari barok ka wei. Kadon ka jing khang kerdap lut ya ki e. Bat on sya ya no ban mi na yeng. Ban plat em ya ke India bat barok kinong India. On sya ya no ru ban mi syabar na la yeng. Barok ki jela, barok ki union territory, barok ki district, barok ki shnong, bat barok ki dong, ken khang kerdap lut. Kania kalong hi kum ka curfew, kan kham perking banya ka janata curfew. Kania kadai ke sinjam bakong san, banele persya eka klam corona. Don jing artatien, bakani ka jing khang kerdap, kan sakta eka yok kakot jong kari. Henrei ka baplat em eka jing em jong iwei pe iwei inong India, kadai ka bawan hakmat na ka benta jonga. Nagbenta ke sarkar India, ke sarkar jela, bat ki bor sensyar. Namar kata ngakerpat yapi, bapin syong hakijaka bapidon hakari. Nagadaw ka jinglong jingman bamenta, kani ka jingkhang kerdap, kan terekam arpuwe sngi. Kani ka mud, bakini ki arpuwe sngi, kilong ke bakong san bahayangi. Katkum ka jingbatay ki riu syampang hakakot kakya. Ki arpuwe sngi kilong ke bakong san, ban pendukut no ya ke jing sapriang, kani ka jingpang. Lada ngimla bantek lakam mekanika klam hakini ki arpuwe sngi. Kari bat kalong yeng jong pi kin sejenjar arpuwe snem. Lada ngimle ai hakini ki arpuwe sngi. Bon ki long yeng kin sejot junom. Namar kata hakini ki hindiat sngi. Kelat no ban let jinglet. Syong bet hayeng bat le ya kawai syong bet hayeng. Paralok karai bamenta ke sngi kalong kumbadroy ulan balatip kumu Lakshman Rekha haki jingkhang jong pi. Pidei ban kan mau, bapila ban khot, ya ka klam na u knyang jingpang corona, syaki yeng jong pi, lada pimi na la yeng. Pidei ban kan mau bagi paralok, ki paramarjan, bat ki bahayeng ki bapia kendo man la kasngi, kila bandai ki bara, ya u knyang jingpang corona. Pidei ban kan mau, baha ka basdang, ki beriau ki basya akta ha u knyang jingpang corona, ki i kum ki bakot bakhya, bat kim tip bakila yo, ya u knyang jingpang. Namar kata, Shemikilat jengyada de kebasyong bet hayeng. Dan na pedeng jong pi hayeng,
Pilapa ya kani ka kubor ha kerukom ka baper na ki wei le se leng ba ka social media. Nga internet e ka wei ka bana ka banga kwa banya sambat pi corona koi rot par na nikale. Lane wat mi syaki surok. Paralok ki reu syampang gilaong balada menta ka sngi dan bayo yunu kenyang jingpang. Kala ban syem por bon sngi bakin pau kidak kishin. Hendrai klem datep u kenyang jingpang ulapur sa syaki wei ki be kendo badia jan batki. Kakai pot na ka World Health Organization ka ong ba iwei ibriyo ibalayo ekane ka jingpang. Ila ban kta bat pensapriang syaki spangut ki wei pat hapo ka shitayo ne shiposngi. Kane ka mod ba ka pur stat kum kading. Kadan sa ka wei ka jingken jong ka World Health Organization. Paralok kala shimpor hendriyo punyo sngi ba ka jingdan ki briyo bayo yu kenyang jingpang corona. Bakan kiyo syaka shilak haka perthai. Hadian kata sa shilak kala yo hapo kakat wei sngi. Super khat haka basdang shilak kila syakta haki hendriyo punyo sngi. Kat ba ki shilak ki bayo hadian pat kila syakta hapo kakat wei sngi. Kai ka basngo syarkai kalong ba ka shimpor sau sngi ba kenyang jingpang corona unkta ya lailak. Pila ban ken hado kat no kenyang jingpang corona upor stat. Haba ulas sedang ban pur kalong ka bae ban pensange. Paralok kane ka dekadaw ba syam lala ban tek lakam hakiri kum ka China, USA, France, Germany, Spain, Italy, Iran. Bat kan mau bagi lat sumarpang ha Italy bat USA la syim bagi day ki babahatam ha keperthai. Ha padang kata kini kiri kim syam lala ban penduna ya kejing kata u kenyang jingpang corona. Kajing keli kalong hato dan jengkermen ha padang kini ki kai kejubab kai kalat balak ban syim. Paralok kajing kermen kawan na kitu kiri ki balala ban tek lakam katu kat ni yau ni kenyang jingpang. Kinong syong shnong ha kini kiri kim syim lami na layeng haki bon tayo. Kinong syong shnong haki ni kiri, kila bot iki jing betha jong ke sorkar. Bat na kata kadaw, kila poi syo upot, ba kila jan lat na kene ka klam. Ngiru ngidei ban nget, badai tang kene ka lenti, bat ngimdei ban mi na layeng. Ladalong kumno ru, ngidei ban syong bet hayeng. Kalenti bangila ban pelat yala dia, na uknyang jingpang corona, kalong bangimdei ban tam, ya upot jong ki yeng jongi. Jakat baja, ngidi ban syong hayeng. Kalat ban yada yangi na unu kenyang jingpang. Kalong ban tam ya ulan baladro u Lakshman Rekha. Ngihap ban sange ya ka jing sapriang unu kenyang jingpang. Ngidan kam ban pendukut ya kunjeri jong ka jing sapriang. Paralok ka India kadan hak taka kerdan. Hak baki jingle ajongi kin lam yangi ban penduna ya ka jing kta kan ya ka jing len shop. Kaladai kapor ban penklan ya ka jingkut jingmut sasisien. Kaladai kapor ban peni ya ka jing yasha haman lagi senjam. Kan mau habadan ka jing dan ka jing kermen. Kaladai kapor ya ka jing yasha bat ka jing bot renti ya ki. Kat badang don ka jing kang kerdap bagari ngihap ban bat ya ka jingkut jingmut bat ka kular. Nga kentu ya pi bah kapor ba pisyong hayeng. Kan mau bat duai na ka benta ki brio ki babo yala ka jing ha ka jing ma. Namar bagi pendap ya ka kamram. Kan mau ki doktor, ki nurse, ki nong tre ha kalan sumarpang, ki batre sngi bat miet ha ki hospital. Perkhat iki ba penyat ya ki hospital, ki nong nya akali kit nong pang, ki ward boy, ki nong pen khot ki ba syakri, ya ki wei ha ki ni ki por ki ba e. Sngob ha dwai na gebenta, ki tu ki batre ban senret, ya ki jing pen khot ya ki shnong jong pi. Ki saudong saukun jong pi, ki surok, bat ki jaka pat ba. Ban penti kena ya ke jingrat dengkong yau ni kenyang jingpang. Pidei ban perkhat ru na gebenta kinong pathai kubor. Ki batrai ar pusau kenta ban ayah pi ya ke jingtip ke badai. Bat ki basya apat yala dia ha ke jingma jong ke klam ha ki surok bat ki hospital. Pidei ru ban perkhat syapang ki pulit. Ki ba klem na kuslai syapang lagi longjiang. Ki trai sngi bat miet ban pelat ya pi. Bat ki mat pat ke jing bitar na ki katu kan ki beriu. Ki jela bat ke sorkar pedeng, ki trace stat hakane ke jinglong jingman, ke bami na ka klam corona. Ngishim ikilat, ban dan jing ha ke jing baman kesngi. Ngishim ikilat baro, ban pentikna ban yaidon, ki mar ki mata bekongsan. Kadai ke jing shisha, bagane ke jing yat lenti basngosi, kelawan ra bon ki jing ya ki beriu ki baduk. Ke sorkar pedeng, ki sorkar jela, ki seng trai mon sngoba, bat ki lang saalang. Ki trai ban pendunai ki jing
jong ki brio ki baduk. Buon ki brio ki lawan syakmat ban yarap yaki. Paralog ngi shimi kilat om tang ban khmi ishwa ya ke ai kebadan kam man kesngi. Hendre ya ke ai kebadan kam man yada ya ke jing im. Ke sorkar kala shimi ki rai halor ke jing ai jing mut jong ke World Health Organization. Ki jaga pule bakmi ibnya ya ke kot ke khya. Bat ki riu syampang ha ke kot ke khya. Menta ke sorkar pedeng kalamang khatsan hajar kelur tengka ban pen klanyi ki jing don kam ha ke kot ke khya ha ke ri ban sumar ke bayu opang COVID-19. Daga bapendan kam ya kene kepisa. Nginla banang penbun ya ke jingdan ki jaka tes, ki tiar gitar banyadai la dia, ki isolation ward, ki jingtia ha ICU, ki ventilator, bat ki wei ki jingdan kam. Rengkat bat kine, on le ru ya ke jing ai jing hikai ki doktor bat kinong yarap hagalan sumar. Ngalekentui ki sorkar jela, bahakum kene kepor, kabawana kemat ya ki, kadai banlong tek tang ki jing syakri ha kakot kakya. Ngasngu kemen bagi riu shimet ru kia trailang bat kersyani ki beriau ka negeri ha ka negapor jong kejing bat ka klam. Ki hospital bat ki lab jong ki riu shimet kia trai bat ke sorkar ha ka negipor ba Hendrai perlok piru pidai banlong ki behusiar. Namar da kebatip ne klem datip ki sapriang ki kubor ham saya. Nga kentu yepi ban om nget ikini ki kubor ham saya bat ki jinget biet. Kalong ka badan kam baya ki jing ai jing mut bat jing betha jong ke sorkar pedeng. Ke sorkar jela bat ki doktor deban buat. Ke kerpat epi balada pidon ni ki dak kisyen jong ne ke jingpang. Sengob ha wat di hi ye ki nu ki dawai. Klam dia keren shwa bat ki doktor. Ke jing bam sut nyau kalak ban bu ke jing im jong pi ha ke jing ma shu. Paralok ngangit scam babarok ki nong shong shnong ha ke ne ke por jong ke jing bakin buat ki jing betha jong ke sorkar bat ki bor sensyar. Arpuwis ngi jong ke jingkang kerdep ke de gepor ke bajrong. Nrai ke ne ke long ke bakongsan na ke benta ke jing shingan jong pi. Bat ke yeng jong pi. Nganget scam bak India om tang bakan la bante lakam ya ke jing da ke jing job. Nrai ke long ke bajob hakum ke ne gepor jing Sumar bhai la de bat ke bait bathon jong pi. Jai Hind.